Sasisian pat nagaliang jonga Good News TV ngi pdiang sumpha yapi baro syakani ke program ke jongi hagani ke sngi. Bat ngai kuble yapi baro ki bapet yagani ke program ke jongi ha ke kerteng ga batiang tam ke jong trai bat nong penim jongi uti sukris. Ke arpulai trik ke jong benai mi arajar arpuwe ke di ke sngi ke bekerpang ke bangitip yaka kum ke Pentecost Sunday. Nagaliang jongi ke Good News TV ngiwan ra shapi ya gani ke program ke bekerpang ke biadai bat gani ke sngi lani ke Pentecost Sunday. Gidan hapreng jongi ha gani ke por ya ke kinhun Living Voices kibadan ya kaban ai hapreng jongi ya ke kubor lingba ke jingrai ke jongki. Bat ngi pen pauru ya ke jing sngongo yo blay walawan lam hapreng jongi ha gani ke por ya Reverend RB Marpana ibalong pastor nagabalang Presbyterian Jayao iban ai hapreng jongi ya ke kubor kabanyedei bat gani ke sngi ke Pentecost Sunday. Dia gani ke por klem na penslam tung ini sha skor ya gani ke kubor le maga jingrai naga kenhun Living Voices bat hadian kata ngin siyo sngo ya ke kubor nei Reverend RB Marpana. Dajing isne jong mi klemami ngam la yeng tang jing ma kiker hang ni trai ngalong unong po tu pen khut ya nga tu ai bor bangan ya galenti baba la thau du yang ta jing bom hok suda la dan pun ngala don hakapop kat mi jonga to pen yanga shaka jinkmen jong mi banyole sha shiliang trai tu sha hang ni tu pen long ka donut ka ba them mai ha po jonga bên thêm mai cả mình sim cả ba bét hấp bộ trong ngà what bread no yang anak mat trong me atrai what chim no you ben sim ba khu nanga Kamen sim bakeloy ban syakri yami kum yanga tu isnei ya jingkang beneng tu pli tu penlong kadonut kabat mai hapo jonga
temai kamen sim kababet hapo jonga wat bredno yang anak majong me atrai wat chimno human simbaku nanga wat bredno yang anak majong me atrai wat chimno human simbaku nanga Kandung adap daga jing sngongu ka bakrau yu blai hagani ka janmit jongani ka sngi ka bau blai ulabu bad ula thau na ka banta jongi ki khun ki jong u ban shakri yu bad hoan kalong ka sngi ka bakar pang haga jinget ka jonga baga jongpi ki banget lagalong hagani ka ri ka ba it ka jongi bad hangnu ka bangi don ru aksla jongani ka bertai kalong ka sngi ka ba ngiken mau kum ke bangen ya kata ke sngi pentecost ke sngi ka ba siam jang ublai ula hiar pada ulawan haga kamra ka bahaneng ha Jerusalem ngi aingo ublai ki hinmen bagi para ke jonga ban ngi yo ya kene kalan haga ba ngi yo ban penlong ya kene ke jinge seng kum ne kuble shibon e ke kintin pediang sngoba bade ke jing ai bentalem ka jongpi kum ke good news tv yang au shakri ubarin pada shwa bangin ya shekman ngin pai shublei haga jing dwai ngi wana kmat jomeko pa haga ni ga janmit jing ni ga sngi ngi aingo nama melong mame kumni kumangi long dei na marga jing iet barga jing isnei ga jongme par ho ya ramp yang iko kanran habangin shash ko hor ye gaktien ga jome ablai ya rap ko kanran ba ye ka ba ho kan long ho on ka balong kan long par ho ablai tangata ka ba me ben yo shakri jome bon kuran na gani ga janmien kabalong ka bor ki kun ki jome kabalong ka jingkermen na gamanta jongki bagabalong ko kanran ka jing imru ko kanran na gamanta jongki sngow ye ka jing dwai ha ka kerteng ka jong jisu nong panim ngi dwai ngi pan da ka jingen amen ngalabu aga jing dwai kamtam ha padeng kum gani ga sngi ye ka ba na hingan kuran ye ka tuyen ka jong blai kabakran hangi yagani ga jing shisha padu blai ulabu aga do nut jonga yagawai ga benta nagaktin ga jong u bagada ga long ga gospel ga kum Lukas kalenong ka ba arpusaw kadukon ka ba saw pukandai kadukon ka ba saw pukandai kihenmen ba ki para ga jongha kaktin ga jong blai ka ong kumni hakmi ru ngapha hapi yakata balakular ukpa jonga henrai pi to yashong hagan nongba Jerusalem tat anda an penkop yepi dakabor najrong kihenmen baki para ke jonga kini kilong ki kentien ki bau Jesu ulekran kilong ki kentien ki bau ulekran khat do yalege jong ki senran hashwa baki kin ya klat no batu bar ho kala dei ga de gapor ka bangi yo i ka tien ka joblei nadu ka de khon ka balai phon riu ter kumno ba ka jing do mensim kumno ba ka jing do jingermen kini ki shakri ke jong trai ki la pen ki la tieng bat ki la re namar kim sngoto ka ka bala ja ya ga jing im jongki haba yo ta unong penim uba i jongki ubalangu Jesus Christ la sa narpna bat kim ken mau satya ya ga jing ya tho lupa bat ya ke jing kran ke bau Jesu ulekran men ba udang im bat dei ke ni ga benta nadu ki de khon ke balai phon riu ter ngi yo i kum no bau Jesu umi pau hapadeng jongki ha ga de gapor bat hapadeng jong ga de gapor ula pen shisharu barula ong tukta yanga namar bangam dei tangkarangai lani ngadei utauk soy henrai nga im ngayai bat ngayai hadu menta bagaktian ga jong blai ke thu shushu ladengi puli ki khon ki ba sau phau sau huai sau puar bau Jesu ula pentikna bau dei ubriu uba im hakamet badagamen sim long bau shim ye kadaga jingbam kabakita ki senran ki la ayu ki henmen
bagi para ke jonga daya ke khot ke ba sau ter ke bangi ui kum no bau jisu upen kan mau ya lagi jong ke senran pem kan mau mo ya ga ke banga ngala keren ya pi pem kan mau ya ki banga ngala dep ban keren lupa ngala ya thu lupa lai sien syapang ka jing yap bat ka jing mi bat ke jonga bangala ya thu lupa ya pi henry menta pi don hapdeng ki ar ke jing mot henry hagani ke sngi kila syampang ya ka tien ke jong blai ka ong bala pelewang ye ki donun bade ke men sim ke jongki bat ye ke jing mot jing berkan syapang ke de jing tho padu jisu ulaong haga de gapor ngangan selit no bat menta kala biang kala dei kapor kabangangan leit no shalau kpa ngala pendep ye ke mission kaba ublei ulapa yanga kata galong ban pen im yo brio ban yap na ga ki pop ki brio bat ban mi pan haga sngi kabalai ngala pendep ye kata bat yakani ka kam mission kabasa ngala IT happy bagada khot kabasau punyo ka ong bapen leit ban yalam shagaberthai yalam ye ke khubor jong ga jingkala kabamon yalap ru ye ke khubor jangka jing map ye ki pom badu jisu ong ye kani baka mission kalong menta khilet mapi ki shakri ke jonga ban pendap ye kani ke kam ka bau belai ukpa jonga ula ai hanga menta nga ai happy badu ong ye kani ke kentien ha kani ke khot ka basau bukandai ka balong ka benta ye ka bangin ye keren lingkot a kani ke janmiet ka de khot ka basau bukandai u jisu u ai ye ka instruction ye ki haba phila thmu ban let ye lap ken mau ye kani go way up shuan nai pat let menta let shwa ha Jerusalem dwai hangta yai up hangta ya ga kular ka ba ublai ule kular ya kata ga kularu ka banganga de ban kular nadu ki por ke bala let no ngiyo i ha ga gospel u yones kat sau galenong ke de khot ke ba kat san ter ngiyo i ga kular jo men sim baru ong up hangta hadu banda penkup yepi da gabor te hangta salen kin men bagi para ke jonga ke jingkeli kalong ya ka bangingin ye jubab lang ha kene ke janmiet kalong balai ken baka bor sim jong oblai kalong ka ba don kam yang abat yangi balai ka bor sim jong oblai ka don kam ya ki khun ke jong oblai kam tam ha ka da por ya ke senran ke jong jisu oblai bu lightly ha ka donot ke jonga ya ka bangin ye kren ha kene ke janmiet ka baning kong ka bor jong sim jong oblai ke don kam namar bakhlem maka ngenomla ban sakhi yo blai ngan bu agak tien pareng it give us the power to witness ka ai hanga bat hangi bat haki senran ge jong u ya ka bor ban sakhi yo Jesus Christ kamunong panim badonong siuspa banga kwa ban ong happening jongi hagene ga janmiet klem ka bor sim jong blai ngenomla ban sakhi yo try langi im hagene ga pateng ga bangingi im menta lagalong haga por ga ban sawan lane ga por ka bala no klem ga bor jong sim jong blai ngenomla da lele ruhem ban sakhi yo nong panim badio nong siu spa ujongi ngiyo iga gospel ga jong Lukas kalenong ka basau ka dekat ka bakat para kumno bau jisuru dai habala penkup bor yo dau mensim jong blai bahaka paru ka herna beneng haga dor mensim bakoi haga dor jong ka paru wan na beneng hau bat dai nang ta ka bagak tien ka jong blai bat kinong tho kiong utau Donald Gogan wong yegene ge kentien baka mission ka jong Jisu ka sedang dai habala da pen baptis yo bat habaka ni ka mensim jong blai u hiar haga dor jong ka paru hau bat galong ka ju ki henmen beki para ke jonga ngiyo ishwa ka sngi Pentecost ya ka jing im jong ki senran ke jong Jisu ki im ki ya ki yeng bat ukres ki yo i ki kamba ki bapala ki yo i ki kam ki ba amla ban don kentin brio bala ban batai henry ladangi pet ya ka jing im ke jong ki haga ba ki mat ya ka jing ki kali yu Jisu medei uai mepen jai ya ka eryong mele ya ki kamba medei uai bat nang tangi ken mau bona paneng jongki ki mare ki pen bat ki ino yu try haga por ka baula shakem par wayu senran jong ula riu usiar lai sien haga ba ula thok lani ula lenno yu Jisu ki hinmen ba ki para ke jonga kata ka ga jing im jongki shwa ke sngi Pentecost Andrei ngi yo ipan ye ga jing im hadien ka ba ke lamat ye ga bor ga jong blai their life was never the same again. Kajing im kajongki kamlong shu
kum bakalong hagi por ke balalek no ngi kan mau ka kitab ki kam ki apostol ke thu yengi hagal nong ke bakat nyau ke dekat ke ban riu kita ki beriu ki bala pen kulumar haga shnong Thessaloni ki ba persang banwan ban be yo Petros ki ba persang banwan ban be yo Petros u Yohanes badi ki syakri ke jong trai long ba kini ki beriu ki la ong paramaki ki de ki tai ken ki bala pen kala khong pong yagani ka berthai ki henmen bagi para ke jonga anam dan kum kata ka kentien shwa ka sngi pentegas shwa bagi khun ke joblai kin yo mat ya ka bor ke jo mensim kampat judan kum kata ka kentien ka bagi briu kin ong ki ba sakhi ha ka bor ban ong ki ni ki de ki shakri ki ba kodor joblai henry day hadien ka bagi la mat ya ka bor ke joblai ka bagi la dem ngon ban wat ya ka durkmat ke joblai badai hagabakum gadagapar ngiyo I baga beneng kahyar umensim bakoy hagadaga sngi badai hagabakum gadagapar nadu gadaga kelipman kim shimting kim shim smien bangiyo I ka jing im jingit senran ge jau Jesu ki on la daga de yangi ban yap ru ngim lelai and ringin yap naga bantau try kalau ngejo yang ngahabat ya pi ki henmen bagi para ban sakhi yo nong panim mamangangan sakhi yo nong panim uta ubanga nganget ubala yap na gabanta jonga ubala penim bat ubala mi bat na gabanta jonga mangahabat ma pi hingin nomla ban sakhi yo ladangim yo ya gabor ka jing pen shat bor ka jong ublei mensim bakoy kabar balai bau Jesu wong ya lagi jong ki senran apse duai am ya gabor tenang ta salet ban yalam ka dau ka bahar kolong baka bor mensim bakoy ka pen kelayo brio nau brio ubarim sha brio ubat mai ngi ka tien ka jong blai bau Jesu wong ya lagi jong ki senran ba ap shwa hang ta nama u yo I ya ga do nut ka jong ki don kam ya ga jing kala ka babon ki don kam ya ga jing pen mai ha ki baka wei na ki nuksa ki bakrau ngi yo I ya ga jing im ka jong apostol Paul hadien bag ulai ya kendo yo trai marmen haga linti sha Damascus kalenong ga bakhandai khat prater ter ga dekhan haga kitab ki kam ki apostol kum no bau new shakri ba kodor joblai habau Ananias ula lek man pen baptis yo balong baga ding mensim joblai ru mensim joblai ula hiar ha u ban nadu kata ga kelipman shimla kaladian lani shimla kenrandian ngas ngotenat yo Albert Harel wong ye gini kentien haga a biografi kaba utho ye ga jing im ke jong apostol Paul wong ye gini kentien bahaba u Jesu ulan nyat yang syagamon ngalalet syagamon haba u Chris ulan nyat yang syagadiang ngalalet syagadiang haba u Chris yang ulan nyat syakman haba u Chris yang ulapen sange ngalale kumta bat ngam don kanu kaba nga babi namar buwong ga ketien ka jong blai u no ba u Chris u long ken u jing tau u batamai u David ru u sngaut hu ye gani haga jing im ga jong u ban don ye ga donut ka ba kumu blai ban im ban pen sgoba yo blai wong ko try nga don kam ba men sim jong me on pen tamai bat on pen khut ye ga donut ka jonga ka sam ka san thu hei ga khot ka shipo hadu ki de khot ka ba khat lai ka de ga jing rai ka jing dwai ka dong shakri jong blai bong ko try to pen khut ye nga thau thamai ye nga ga donut knang bangala ban im ban yat kumu brio u bala ban im na ga banta jong me bat kata ka jing kala ka bamun lani kata ka transformation kawan nadu napo lani ka transformation kalong inside out ka badlong nadu napo shadow shabar ka pau bat dai kata ken men bagi para ka bau Jesu ukwa ya lagi jong kisenran wong ka don kam ya pi bapin up shua kana bapin sngotu shua ya ladi bapi don kam ban kala ka bamun ken men bagi para ke jong ha u bor mensim bakoy ka don kam ya ngabat ya pi ha kini kisngi bangin sngotu bangi don kam bagai ka bangi ngikran kom ki khon ke joblai ningkong banga bat mangi ngi dai ban le ya kita ki bangi ngikran baga bakhat do hagani ga janmien balai bau Jesu ong ye gini ki kentien to ya shong hagan nong ba Jerusalem tat anda la pen kop ye pi da ka bor ka bana jrong ka balai kran ka baningkong galong ban saki kabar ban long ujing tau obatumai bat kabalai namaru ka bor mensim bakoy ka ai hangi ye ka jingem bat ye ka jingkermen ka bamanga bat mangi ngi dankam ngikan mau bau Jesu
Kau bangalaong na gabazdang. Ulay tu lupa laisien yalaga jong ka jing ka ba uun salit no. Uyo yalaga jong kesenran kumno bagi ki kuslay. Wong ka jing nang ni syekmat kin kumno. Kikis nang ban kuslay ka jing kumno men uniu try ujongi ubanging labot baro shikata menta ukren baduong hangi bangi haba unlet no. Shay kata kalaway ka jongi. Jisu ong yalage jong kisenran haga de khot ka baning kong haga lenong ka bakat saw ka gospel u yones wat kuslai na ga donot jong pi man ringi de pet ye ka de khot kitu ka basyadien bat ka lenong ka bakat riu jong ka gospel u yones u Jisu ong yalage jong kisenran ka bhati ka mintoy yanga bangangan let no shalau pa namar ladanga ngalaleng u belai un ai hapi Yauta ken unong pentingan happy ken badaga jing ka ba ppm baru Jesu usngau tu bat utip biang bagi jing kin bon na ka jing kembang bat mangingi man ye ke jing ki jing yele ke jing shirkai ke jing do jing kerman ke ba manga bat mangingi ka mangingi hagini gisngi kilong ki ba krau haduk kata-kata ke men bagi para ke jongha Jesu ong yala ke jong kisenran wat ki kuslai na ga donot jong pi na bau belai unaya pi yauta ken mensiam ubalong ken uta unong pentingan ya pi uban yai shong uban yai sa bat uban don bat pi halakerta ken men bagi para ke jong ha Jesu ruong ken ngan tuai ken halau jong ukpa ba un pa bakalaja kumta hagasngi Pentecost arajar snem mensyua ken men bagi para ke jong ha upol wong ek haga shiti ke jong shiki koren kabar kalenong kabasan ka dekot kabasan ubala airu yangi kasenjan ubalong mensim kan pila de pipuli ya ketu ka bentangin yo ka kular ka jong blai baka senjat kalong ka jutang kalong kata ka kular ka jingyate hapadengki arteli kita ki benta ubrio bat ka brio lani ublei bat ubrio Baru belai wong ken lemba wafsol Paul bangalai hapi ya kesenjan ubalong ken mensiam uban yai long bat pi uban yai don bat pi shirta ka jing ka jong pi bagaktien ka jong blai kong haga gospel yones kat sau ka lenong arpon riu ka kon uni ken un yalam ya pi uni un pen ya pi uni un hikai ya pi bat uni ken un pen ken mau yangi yaki ki baro ki badon hagaktien ka jong blai ken men bagi para ke jonga ngi ya agis ngi ki ba ngi ngi ya bada ka jok ka ba mga bat mangingi kade ka jok ka ba bat ka por ka ba mga bat mangingi ngau tu kade padang jing ki jing bat ke jing yale ke jing do jing kermen ki wan na ka jing bat bon ki briu ki ngau ba satang ka jing yam kalong ka jubam and reke men bagi para ke jongha lingba ke ni ke sngi Pentecost lingba ke ni ke sngi ka bau blai upha yalo jong upha yalo jong mensim ba ko komba ulekular wong kenya ke ni ke sngi ye ke kular ngalaban pat hadu menta menne ka jing kermen ka dei ken hau Jesus Christ pat hau blai ubalaban pendem yang abat ya pi kadon gawi ke jing ye tu kana loong bagalon we ubrio udon ye kata ke jing pang ga klik ke jong u balong kat nang mi kisngi ke por kata ke jing pang kalan nang jur balong balaai ye ke kenhun kita ki kenhun ki brio ki bapang ki brio ki bam don jingerman balong haga por ka bakila len ye ke ban shimno ye ke met ka joni brio haga naga hospital ka balapang kita ki bahiyeng habagi lej ban pet haga kamra ka baulat ya laong baga ga jingpang galong ga jingpang kabam la shu ye ga ban sumar habagi le ban shau no ye ga men ke le yo ye ga kamra ga jong u ka bau tho ye gini ge gentien no hope om dan jingkerman yanga om dan jingkerman yanga ken men bagi para ge jong ha dala di hi ngela yo mahat kum ka balang bat kum ki riu ngai ngela mat yung mensim bakoj hai ga snem arajan riu ngela mat ye ga jingwan ga jong mensim jo blai hai ga spas nem ka balalit no ngela mat ru agini gisngi baga balang ga jong ru ngai nget bo mensim bakoj walagi don ki briu ki bong baga balang presbyterian kam nget lane kam padang yung mensim bakoj ken men bagi para ge jong ha ngi don kam ya ka bor ka jong mensim ban hagane ka jing ban batang ya gane ka jing ka ba mga bat mangingi bat kalem ka bor mensim ngenom la dalay ru
ngas ngau tanat ye ge jingrai jeng Imam Thomas ke jingrai na ke KHB ka balai spa khatway yami ngan yaro ru ko trai namar ki khuslaihi ki shitom ki babe yanga syame ban pet ban ri tangga beriu ka balamat yu trai tangga beriu ka balamat ya ka bor ka jong mensim tangga beriu ka balamahan yu mensim ba khoi aga jingim ba bau trai udana senda jongka kan no ban hong ye gini gi kentien hang no ga jingkermen ga jong pi hang no ga jingkermen ga jonga ba ga jong pi dei tang hau blai u kres u balopen em yanga ba dio pi nong roi sam ong gen ga sam ka chi spa ar puai nang no ga jingaram jonga kanwan hatu kan wan na ki bor jong ka perthai hatu na ga do ba na ga jingem na ta ki lum ki wa nang no ka bor kanwan ken men bagi para ujubab dei tang no trai u blai u bala thau yanga ubelai ubala thao ye ka beneng ba de ke kandau ngai bau blai un ker khu yengi ngai bau blai un ai bor yengi bat ling ba ke tin ke jong u ka bagi yos ngau ha gene ke jan men ken men bagi parangin lek aki pulet ke ba jar jar ngen wat ye ka dur kmat ka jau blai ba ban dem ban wat ye om ban wat ye ki ai jong ka pertai en rai ban dem ba ban wat ya u batang na u kawan kabor u blai un yarap ba do blai un ker khu na ka mantaka buram jango amen ini doai ngai ngo ye me ko trai be het na ga ktien ka shombe ngai ba melong ublai ubayos ngau yangi par ublai bala kular menom i no yangi ba ngai scam ko trai ba ga ktien ka shombe ka bala keren go khandrat ushakri ubaret ngai scam kan long ka bor ka jingermen iki khun ke shombe ke be yos ngau ya ka long lam ka ba ga por dang sa ngi shania hame kan rat minta badu hala karta ngi dua ngi panda ke jingaj hake karta ngi jma ujisu amen Ngi penpau ya gajing sengongo yo blay ubalawan lam shangi ya kani ka kubor ha kani ka janmit lingba jong kani ka jingrai na ka kinhun living voices ka kubor limba ka jingrai ka jongki ka balong ka kubor na ka benta jongi bat ka jingrai ka bakot yangi bangin trang ban yok mat ya ka dok nut ka batmai ban nyai ku blai ru kerpang na ka benta i Reverend RB Marpana i balawan lam hapreng jongi ya ka kubor ka badepor bat ka kubor ka bakot yangi bangin up ya ka jingpen tmai bor ka jong umensiam u jong u play namar ba klem umensiam nginom la ban sakhi klem umensiam ngin ka jingim ka badu jingkermen ban nyai ngu yo play ubon ra hapreng jongi yakani ka kubor ka ba yedei bat kini kisngi ka bangingi ngim hapreng jong ka jing do jingkermen ngim hapreng jong ki por ka bangi mat ye ka jing e kat chabangi pai ngi don kam ya ka jing pentingan ngi don kam ya ka jing pensai bor ngi don kam ya ka jing kermen ka bawan lingbau mensiam bakut ban ngangai bagani ka kubor ka long ka jingger ku naga benta jong pi baro ki basngap ya gani ka kubor tingin ni penkut no ya gani ka program ka jongi ha gani ka por bat nga sudan ya ka ban penparu hangni ha ka yedei bat ka program ka bangingin sa penwanlam shapi ha ka arpu kandai turik upnai me arajar arpu we ngi khot sung bha yapi sashi sien pat ma finis no lang bat ngi ka good news tv naga benta ka program ha gani ka katayo ka banwan ka arpu kandai turik umi arajar arpuai haga bangin wan lam shapi ya ka bible study ngin yo ya ka jingrai bat ya ka testimony na ikintiulin disiar bat ngin yo ya ka bible study lingba iba techdor tiuso sachi sien pat ni khot sum ha yapi papinis no lembat ni ka good news tv hagi program ki banwan ki jongi ubleun kerku yapi baro